KHASI Students Union na Southwest KHASI Hills District hanin kasi like indo ke Deputy Commissioner ikong barnar gi maulong ban Aiti ke 15 points charter ka ban pintiknai ka rukom thungkam tungjam ka bukhoj basumba ka District Selection Committee. U President ke KSU ba forward man nongrem ula banjur halor ke Jingthungkam ya ki kendon ki bapaka ha ka baidei ba ka Jingthungkam ki dekhot ha ka DSC ka ba ai jingkrshan ki candidate claim ta don ka nu ka jingete bat ki nong sanhima. Kini kijing dawa kikin thop ikajing don jing emna ka benta ki nong tre sarkar ka jing nang ban kren ya ka ktin khasi da ki nong apply but ka jing dawa ban pindo no ya ka jing thungkam kum ki ad hoc but contractual ka seng kala kenturu ya ka DSC ban penmi ya ka jing tho ba shisi and chisnem ha ka dei but ki tarik yele exam but ki marks jong ki candidate but ka rukom thungkam bapura hapo ka henriu benai. Kini kijing dawa ki kentup ki kijing bu ki grievances cell but kijing pentray kam ki kijing letes ling ba ka core computer ki bobon kijing tenu dan nertai ki don te nomor kata khnang ban laj ne kita ki kum ki pan penyo jing shania ya ki samla thap kam na po district te ngila pentu bo district ba ki dei ban pet ba kini question papers kalong ba ki dei ban long thali confidential khnang ban deban handle ka tor kam kan lok confidential ba kanang ba kanom mi kanono ka jing penno nani shikmat uba aina manik